Jingpule na kitab jingpen pau kalanong kabakhat way kadkhot khat kindai bad kalanong kabakhat ar kadkhot iway hadu henryu bad shipo te lapli ka temple jong Blei habneng bad hapo ka temple ala ban yoi ya ka sinduk ka jutang tiladon ka jing thaba leili bad ka jing kerhu berthat ujumai bad ka jing hapria ka bajur tilapau ka dak bakrau habneng ka way ka kenthe kabakup da kasngi kadon ugnai hakikjat jongka bad halor kakli jongka kapang sniat khat ar klur namar ba kapun khun kalalinyar jam ba kasukha tela pau sakaway pat kadak hasahit beneng uyak jokor u bahe usaw kum kading udan hinyo kli bad shipho reng halor ki kli jong u ladon hinyo tali ki pang sniat daw tudong jong u ulasar ya benta na kalai benta jong ki klur na sahit beneng bad ula penno arsut yaki shakal perthei uyak jokor ulayeng hakmat kata ka kenthei kabala jan kha khun ban yo bam du ya ikhun jongka anda kalakha ukhun shinrang uban sinshar ya ki jait pen rio baro da uding du nar yaw khun jongka la rongno sha Blei bat sha ka khet chong u kata ka kenthei kala phet shari kenja sha ka jaka ba Blei ula pen kre kerbang na ka benta jongka hangta la ri khop ya ka shi hajar arspa henryu posni tingala yo sngo ya ka surba jam happening ka baong la poi menta ka jingpen im bat kabor ka hima Blei jongi bad kabor senshar jong ubala sle jong u nabala shop no arsod ya unong mudui ki para jongi ubamit sngi uyai mudui yaki hakmat Blei jongi ktien jong utrai asam sapusan kadkhot chipo hadu khat ar bad khat henryu hasngap ko khun sha skor yaki ktien jonga to klen yala ki briu bad ka ying ukpa jongpi usim unsayap mat ya ka jing bhab riu jongpi ulong ukendrat jongpi to dem ha u kinong tairus kin sakro borom napi da ki jin ai snobha ki barius pa pade da kaspa bahar rukom ki khun chenrang jongpi kos im kin sami pli ya ki pa the men jongpi pat pin sapen long yaki ki kenrat kaperthei baro Jingpule na shithi baningkong u Paulus bukhu chaki Kristan hakorin kalanong kabakhatsan kadkhot arpo hadu arpo hinyo benban u Chris ulami pa na jingyap uso ningkong jong kiba la yothya no jingyap kala wanda ubriu kumta jingmi pa jong ki bayap ka wanru da ubriu kumba hau Adam baro kiyap kumta hau Chris baro kinsa mipat Henry uway pa uway hala kapali pali u Chris uso ningkong bat nangta ha ka jingwan jong u kito baro kibalong ki jong u hadin kata kanwan ka jingkon haba un IT ya kahima hau Blei ukpa anda ulapin lukopom ya baro ka jingsenshar kabor bat ka ikhtiar persha Blei u Chris uday ban senshar hadu ba Blei ulapin demlun ya kinong shun baro hapo kikja jong u bat kanong shun bakhat du badai ban pendu thiaw kalong ka jingyap ka jintho ka ong ba Blei ulabu ya ki a baro hapo kikja jong u Henry haba ka ong bala pendem ya ki a baro kalong ka bashai ba ulat do uta ubala pendem ya ki a baro ha u Chris ka ktien jong utrai ka gospel katkum u Lucas bukhut kalanong ka baningkong kadkhot laipo khandai hadu sanpu henryu Omslem hadin ka Maria kala kre la krum bad kala let bak shari lom sha kashnong hajudia kala let shaying u Zekaria bad kala ai Blei ya ka Elizabeth haba ka Elizabeth kala yo sngo ya ka jing Blei ka Maria ikhunlung
ha ka kpo jongka ila kenji ka Elizabeth kaladap da umensim bukun ban kalaperta da kasur bajam pilong ka bala kirku na padeng ki kentei baro bat bala kirku unlong ukun bapin sakha hado ngadei ka bakat ka kmi utrai kanda wanjngo yanga ngatang shuyo sngo ya ka jingku Blei jongpi ikun long hapo jonga ila kenji da ka jingkmen suk mapi kabalangen baka ktien utrai kansa urlong da shisha te kamaria kalaong kado nur jonga ka yaro pendon buram ya utrai ka mensim jonga ka shat kmen ha u Blei nong pen im jonga na ba ulakin mau yanga ka shakri barit jongu baro ki pateng penriu ki ban sawan kin sakhot yanga kabala kirkhu ubadon bor ulale ki ki bakrau hanga kabukhuit ka kerteng jongu ule isn pateng la pateng ya ki to ki bating buram ye u ula pen ya ka bor ba da ka sankti jongu ula pen kul mar jingmod ya ki ba sarong ha ki jingper khat bari jongki ula pen yar khan ya ki bakrau bor bad ula kentiu ya ki baren ula pen kadang ya ki batngan da ki ki babha bad ula pha no thelli ya ki bariu spa ula bad yala ka kular hakikpa the men jungi bad ula yarab ya ushakri jungu u Israel ula ken mau ban pen yala ka jing isen ha u Abraham bad hakikhun kiksiu jungu junom kamaria kalasa laibnai bad ka Elizabeth bad ka selek pai sha layi ka gospel jong utrai